Sa tang shi bnai duna ngin sa ïakynduh ïa ka sngi Christmas. Bad ba ki shnong ki thaw, ki ïing ki sem, ki balang kin sa pynthaba da ki jingriam itynnad, da ki light kiba bun rong bad kiba bun rukom, kum kata ka dak ban rakhe ïa ka sngi Christmas. Bad ngi kynmaw ha ka snem 2023, ki don kumba san tylli ki balang kiba la pynriam Christmas kaba la itynnad shaba palat, haduh ba ka la khring ïa ki nongjngohkai pyrthei na kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia bad Garo. Kane ka long katkum ka jingtip na ka shlem. Bad ka jingpynriam jong ki ka la itynnad shaba palat, haduh ba la ihun shisha shisha ban da peit, khamtam lei lei ynda poi ha ka por ba la dum ka bneng, ha kaba ki light ki la thaba bad ki shad jingshai. Ale mynta ngin ïa peit ïa ki san tylli ki balang kiba la pynriam haduh ba ki briew na kylleng ki la wan ban jngohkai lane ban peit ïa ka jingitynnad ka jong ki. Ha ka 2023, kawei na ki ka long ka All Saint Church Shillong, ka dei ka ïingmane kaba la rim tam ha ka nongbah Shillong. Bad ka dei kaba la shna naduh ka por jong ki phareng, kaba don ruh ïa ki dieng kiba jrong da ki spah phut, kiba la pynpur da ki light ban pynlong kum ki dieng Christmas, bad ki la pynïap bieit ïa ki nongleit jingleit. Kumta ka ïingmane ka ju pynlong ruh ïa ka jingïaseng Christmas ba kyrpang ha ka sngi Christmas, dei ha ka sngi kaba la kha ïa u Jisu. Kawei pat ka dei ka Tura Baptist Church. Kane ka ïingmane ka dei kaba la tei ha u snem 1878, bad ka don ha Mission Compound. Ha ka por Christmas ki nongrwai choir na Ri Lum Garo ki pynmyllung da ki jingrwai kiba dap da ka jingkmen, ka jingkyrmen bad ka jingïeit. Ka Christmas ka wanrah ïa ka jinglong kawei bad na ka liang jong ka Tura Baptist ka ïaleh ban don ka jingïatylli lyngba ka jingïalap bad ki jingduwai, da kaba pynïatylli ïa baroh kiba ngeit ha ka kyrteng jong U Trai Jisu Khrist. Ka jingitynnad jong ka jinglong jingman ka jaka ryngkat ka jingpynitynnad ïa ki Christmas tree, ym tang kaba la pynrhem mynsiem Christmas, hynrei ka long ruh ka jaka kaba biang bha ban ïashondur ruh, wat ban pynsaphriang ïa ka jingitynnad ha ki rynsan social media. Kawei pat ka dei ka Sacred Heart Tura. Ka Sacred Heart ka dei kaba don ha Tura, ka dei kaba pynitynnad pynbhabriew bha na ka bynta kane ka sngi kaba kyrpang, ha kaba da ki hajar ngut ki riewngeit ki ju leit ïashim bynta ha ka jingïaseng kaba kyrpang kiba pynlong ha kane ka ïingmane. Kane ka ïingmane ka dei kaba la don la 50 snem, bad ha ka sngi rakhe Christmas ka long ka jaka kaba paka tam ha kaban pynkhih im biang ïa ka mynsiem jingrakhe ïa ka Christmas da ka jinglong kyrpang jong kane ka jaka bad kaba itynnad haduh katta katta. Kawei pat ka ïingmane ka dei ka Mary Help of Christians Cathedral Shillong. Kaei kaba kham sngewtynnat tam ïa kaba don hapoh jong kane ka ïingmane Cathedral kaba heh duh, kaba sawa da ki jingrwai Christmas jong ka kynhun choir bapher bapher. Ïa kane ka ïingmane baroh kawei la pynitynnad da ki jingbuh kiba itynnad bad la pynwandur pynpur ruh da ki light thaba sawdong khrek. Bad kine ki la khring ïa ki paidbah jong ka nongbah Shillong na kylleng ki jaka ruh ban ïoh ban leit jngoh da lade ha phyllaw jong kane. Namar ïa kane ka ïingmane wat ha ka por bym dei Christmas ruh, ki bun bha ki briew kiba leit jngohkai, ki bun kiba ïashondur, namar ka dei ka ïingmane kaba itynnad bha hangne ha Ri Khasi. Hynrei ynda la pynriam lei lei sa kine ki dieng kiba phyrnai, katno ka jingthaba ka ïingmane bad ka la long kaba itynnad. Kaba san ka dei ka Balang Presbyterian Molam Malliang, kaba jngai 96 kilometer na ka nongbah Shillong. Phi lah ban kynmaw bad phi lah ban ïohi ïa ka jingrakhe kaba shongkun ïa ka Christmas da kane ka balang bad ka shnong. Ka jingitynnad kam dei eh tang ka jingpynkhreh ka ïingmane ban pdiang ïa ka jingrakhe ïa kata ka sngi Christmas, hynrei ka shnong hi ruh baroh kawei ka wan lang ban pynitynnad ïa ka shnong da ki light bad ki decoration kiba itynnad bha. Ka shnong Molam Malliang kumba ju leh man la u snem da kaba pyniphuh iphieng ka jingpynkhreh ïa ka Christmas da ki light bad ki decoration bapher bapher, kaba khring ïa ki paidbah na kylleng sawdong ka Ri Khasi bad Jaiñtia, kumjuh wat nabar jong ka jylla ban wan kai sha kane ka shnong. Kane ka dei ka jingpynkhreh kaba la satar shaba palat, ha kaba ngi bishar da ka khmat briew ka jong ngi kaba ngi tang shu ïohi katno ka jingitynnad bym lah ban batai. Bad bun ki briew ki ïa kwah ban shon dur ha kine ki decoration jong ka Balang Presbyterian Mawlam Mylliang. Te kine san tylli ki dei ki balang kiba paw bha ha ka jingpynriam Christmas ha ka 2023. Kyrmen ba ha kane ka snem ruh kin nang lah ban leh bha shuh shuh kum ka dak ka jingrakhe ïa kata ka sngi Christmas.